jing im hanong kendong kadai ka jing im ka baso tenat adu kata-kata jing im hanong kendong bari jingri bare banriang bat banpu bandany hala ki jong ki jaka hala ki jong ki per ki pra ngiyo I mata hang ni ngidon kisnyang ngidon kisyar ngidon kijing thung kijing tap bat ki ihur ki jap balai khojat